ba usok nyamtra na ka state jongi nakikatu katni kibri so ki badon hakajala ka jongi kilong ki bat thiang tang kilong ki bala ban dry ban pendang kam hakashat ketiu hakinong ba open ki badon kam ya usok nyamtra watla kam daishu kapor mi usok nyamtra usnap jong usok nyamtra ru udon ulong ubadon kam haka bakery ka culinary kumaki ong te kumta ter ngin hikai yakin nongrep ki jongi ban sngo to ya ka business te kumbanga ong ipi aba pi package ki pile ka waxing ka ban yarap ban preserve lan ban penne ya ka jing yap jong tu so ndala thi chayin ka jing put jong tu so ndala thi chayin gitu bro kai kidi kita ki ai ngin wan lam ya ka technology ka ban yarap ya ki nongrem kata kadai ke bagi mu benle but arpo metric ton kadai shisha kasngi ke bayo burom ke jela ke bayi jungi shen tharai lada baro ki yerenti lang bet ki betin ketirang pinum yo uso la jela la jong hayo la jong